pengkre ke Iran ban hiat mai ke Israel kat ba ke Rusia ru ke Irab ka Iran kilings un ke Rusia di beteng ban hiat ha Iran ke we haden ke we pan ke Iran kala pentre kamru ya ka jamming sistem ke bal klanbor jong ke Rusia kat ba ke US ke kular ban yada ya ke Israel la itu ba ke Rusia kala rai ban Irab ya ke Iran la itu dau aksar eje wala itu ba kilings un cipa jong ke Rusia sedang yai beting ban hiar kawe haden kawe pat sa Iran kubor batma jongka ejer Baijan ka ejer kala sot ya ka jingkren jong u nong pet nya na Iran u hani moji haka kaipot jong u tunat bah ngala kedeu haka jing bisa nya jonga balada ka thama ka sedang ka Rusia kan long pat ka Iran ka jing temu ka Iran ban hiar thama ya ka Israel nang ban siu kaliang ya ka jing cha penyap Ismail Haniye terkum ku kubor kene ka jing pistom ben kala ban kampen jot ban ya ka jing khi jong ka khatlai tarik urisau ka khatlai tarik urisau ke Iran kala set palat laispa tali roket bat ki drone char Israel haden bala penyap ya general IRGC Asaria ka jing khi ka khatlai tarik urisau ke Iran kamsyam latmu ban penjot ya jing te pai ba bat ka jing penlor kalong ka bakham duna Andrei kato kat ne ke kubor ikam bakane ka jing pengkre ban hiat ma ka ba menta ka Iran ya ke Israel kala banlong ka ba het ha kat ba ka US kadang peklan ya ki sipai jong ka Middle East kum ka jing pekre ya ka jing het ma jong ke Iran ka bala banja persah ya ke Israel bat ban pha susu ya ki leng suin thma bat ki leng suin ye pom sakate ka than laong ka Pentagon akas ngi palai